Kapor kabakodor sibune badhaga nega klimat mentah. Kakubor snem temai. Kabangekwa ban ai. Haga nega step mentah. Don't likely ki lengkot kibangekwa ban kren haga nega por mentah. Kibalong ki kubor jong ka snem temai. Kita gilai teli kilong kini. Ka jings ngangu yagi snem bala ai ublay. Ka jings ngangu yagi snem bala ai ublay. Kita kadi ka banengkong. Ka baar ka jing perkat yagi snem jong ka jingin. Ka jing perkat yagi snem jong ka jingin. Bat ka balai ka jing duai jing kerpat hau blay. Hapdeng jong kene ke snem berah kawai langi hapan yat ki lenti ki bangimtip ke galasai rengitip bautrai ulakular ban long lem rengkat batni halakasni hado ka bawaino ka perthei ka benta ka banengkong ka jings ngangu yegi snem bala ai daublay Baro uwe puwe briu buwan long briu syagane ka pertai uwan lane kawan rengkat bat ka jingkan snem ka batikna kombo bleu labu yaki snem ka wei pa ka wei ka badon ka jingkan dungka klem lat ka wei ru ka sni Kung taru yaga snem joga jingim jonga jongpi kalong kung ta. Ngan puli na kay kitab Genesis kalunang kabanengkong kadakar kabakatsaw kabaong kumni. Ublay ulaong tulong gajing siyay haka sahib beneng ban pensyay ban penyaklat hapdeng kasni bat kemit. Bat doai bakin long yaki dak bat yaki ayom bat yaki sngi bat yaki snem kini ki long ki sao teli ki bau bleu labo ki bang yos ngau balaong ka kitab Genesis u bleu labo yaki dak bat kita ki dak kidai ki ayom, kidai ki sngi, kidai ki snemde. Hakawai pagawai ka snem ka bangya lenti, nadu ubnai benengkong, hadu ubnai bakhatar, January hadu December, khatar teli ki benai niya lenti. Hakini ki khatar teli ki benai ngidon sao teli ki ayom ban jam yaki bangin yanti yaki sao teli ki ayom katlang ka perem ka senrai bat kaliur ini sao teli ki ayom ka bengi hapan ya lenti san pau ar teli ki tayo bangin ya lenti hagani kasnem bat lies pa reu posan teligisi yen yat kawai pa kawai kasni jong kasnem kijing thau jong blay ki baula ai ki kongu thit yakata klemlat om don kawai ru kasnem kabanyai lat na kabalabu blay Am don kaweru ka ayom kabanya lat na kabalabu ublay. Bat kisniru kitayawru kilong kumta. Bat baro kaway pa kaway ka don hagajing burnti ka jong blay na jrong. Lata kini gijing tau baro ki bau blay labu renti yaki ki kongu ki pediang baki ne kumbalong ka jingkeli yangi mentang
ki breu ki badan ka jing sngau tu ngilong kam kerpang ya kini ki ayam ngilong kam kerpang ya kini ki sngi ki snem ngilong kam kerpang ya ki mrat ki mreng ki bau blei labu hagan ke marian ki kongo hala ki ayam ngi ki breu ngi don em ke jing kongo ya ke ke bau blei labu ngi bangin kongo ladangi long ki jing thau ba im ki jong blei ki ba don ka jing snau tu ba ke bau blei labu banta ngi hakalong breu man breu ngi de ban kongo yau nong thau nong bu ublei uba im bat ya ke bau labu ngi ngin yai nanti da ka ba kongo da ka ba penye de ya ka ka jim jong he ka long breu man breu ka ba ye de bat ka tin ki jong blei ngim de ban yai rumah rutit ngim de ban yai klem singau tu ngim de ban yai like na ka mon ka jong blei ka ta ka de kaba long ji kai ni habang ye kren ya ki ayom ki snem kapan kan mau ni bangi ni long ki breu ki badon kam ya ka ban long ki ban kongu ya ka bau blei ulabu kumta ban pelong ka ji sngaungu ya ki snem ki bau blei la ni don kam sikade ya ban pelong ka ji sngaungu Klemar tetin kajing kadak kabangi pelong ya kajing sngaungu ya kajing im jongi yo I kadak kasin baro lada ambaro ndrei lajan baro ya ki snem jong kajing im kidon kajing buram tang sudap snem ikun nengkong ru layel ekmen tang sudap ar snem ru kum ta ter hoi don ki benyau kor tang ya ka benengkong mereka baar ka balai kim benyau kor Henry ban sngawu yo blei langi pelong ka jing lekmen khawai ne ngim khawai ban dat hi ka snem ka balabu blei ni don ka man sngawu lada ngim le lada ngim khawai to ki badon ki ba God kila banle kata man kawai pegawai kat snem bat yo I kidak kisin kumba hau breu haki breu ki kan sngaungu ye ki snem ki ban nangkong ki basdang bat anda bala poi gitu snem ki bala herta nga I kumba ki breu ki kam sngaungu ye gitu snem ki herta mo tang sudap ki kendai peu seneng le ki breu ki da sngaungu kerpang ki don ki breu ki ba sngaungu na kam ta ki wei ki sa jengai bre haba ki to ki badap snem kendai peu tam kum ta ter ban kot le chis pas nem don ki breu ki ba na jengai kin le sakata ka ki don ki non ni wan ai ku ble kerpang ye pi ba pi yo I ki snem ke bajrong kajing sngaungu ye ki snem ke bau ble ai kalong ka badon kam sika de namar ka tin ke jong play ka hikai ni ban long ki basngaungu to long pi ki basngaungu ka kan to ya ki snem jong ka jingem jong a jong pi I wei pe wei kamat ka baar ka jing perkhat ya ki snem jong ka jingem ka jing perkhat ya ki snem jong ka jingem ngan pule ya ke kitab Deuteronomy kelenong ka ba lai puar ka ka nyau ngap ka ong kumne la da pim bat kloi ban plet Deuteronomy lai puar kelenong ka ba nyau ka ong kumne to kan mau ya kita gisni ki ba men barim to perkhat ya gisnem labun ki pateng ban riu to kali ya lau pa de un pentip yame yalaki temen basan de ken yatho hame hagen ga dikot ka to bon ki ai tama kwa ban pen kan mau tang ne ko wai kalong to perkhat yagisnem jong ka jingim perkhat igisnem jong ka jingim
habang pule ya kini gid khotbat habang puson yala de marway ngong wa ka badesha ban perkat di snem jong ka jingim kabumut ngi don ka menang ban ken barhabangi nang ban ken ya gi sngi gi por klem artatin kan pelong yagi ban le haga jing de berkata ka jing nang ken por kom ku briu kom ki briu ki batung jing tung ki nang ban ken por tik andala poi ki to ka por ngade ban tung andala poi to ka por ngade ban rep ya ka ne ya ka tai ka jing ken por ka long ka ba don kam sikadia kom karu kom boong ka tin jong blai to perkat di kisnem ka bong ni don kam man perkat di kisnem jong ka jingim jongi kom nungi ya lenti ladang ilas ngau tu bagi sngi kisnem jongi ki don kam yangi bangin perkat jengai ya kata ka jiya lenti namar dasisa om dan bala mentip ya ke jingkot ndrai sisin bala bon hi kisnem lakum no ke jingkot kalajan berabanga keren ya kata kemut mangi kiriu temen lalong kum kinong ya mare thong halenti ngila mare sekmat markarta kalaya sekmat barhaba karta kalaya sekmat ngidon kami ban perkat ayungin le kata kalong kepada don kam sikat dia u debit lele uong hakasam ke pakandai pau wong kum dia kisngi kisnem jongi ki long nyau pau lande prapau snem ke baklan ngala tam nyau pau snem ngala rung hakata ka snem jong ke klan namar ki bala cross ya kan nyau pau kilarung haga naga snem ga boong u debit ka snem ki baklan barhaba nilarung haga naga snem jong kata ka por ka baklan bu da kata kentin baklan tendrai ayu yu blai ki don ki briu ki bakandai pau snem pin pek ki dangkot ki dangkia ki dang sat ki dang klan kata kadai kapor ka bau blai labu nak kita ngijo ai mo yo blai ya kito ki reutmen ki ba im sis pa snem ngis ngau ya nak mta jongki baki yo kita kerta ka bajalan manga maping melaban tip nrengi don kam ban perkat ya kita gisnem ki bangi im kai ke bakong sana ka bangi de ban le habangi perkat ya kini gisnem jong jingin ka badon kam kumbong apostol Petrus haga chti ke benengkong u Petrus kelenong ke benengkong ke dekat ka ba khat nhiều wang to penlet ya ki por syong basa jong phi haga jing septing yau trai kata kadai ke bakong san hadu kata penlut ya ke por pelet ya ke por pelut ya ke por syong basa namar ngi skau tu bagi syong basa haga ne ke pertai tokum tangin pelut ya kata ke por syong basa jungi hakata ka jing perkap yala ka jong ka jing im ka ka bagi don kam ban im ka ban nampen sngau si ka ban nampen mong yau blai kata ka dei ka bagi septing yau blai pelet ki por kisngi jong pi haga di septing kamut haga di septing bengin ting ya ka pandestam nginting ya ka jing yak nginting ya ka ne ya ka tai kata kami hak bangin pelut ya ka por jungi haga jing septing ka bobot ngin septing hir yau blai bangin nom le ka no ko besneu ladang la ka bangin don kam bangin le man ka sngi tongin sedang nadu mentakan ka sngi ka banengkong jong ka snem man ka sngi dala janmit sayid saya tunjuk
yo don ga like yo don ga let ha ka jing in yo ngala kren pun sngau si ya no ha ga ne ga si ngala sedang ban krena do men step ladai ki bahayeng ladai ki lok ki jor ladai ya no yo ngala pun mong yo ngala pun sngau si ya no ladai jia ba don ka ba kum kata ka bom sim ba khu jong play undong ha ka donot pila kren pen mong yaita gloi phone per telefon ta pan map dan ne le kendo manong ani meneng ya kren ngia kren gum to kum be kren kain re ngala kum bakala te pi ngala kren pen mong ye pi lada ngi don kata ka jim perkat kum kata ka bomut ngi septing ken yau belai lada ngi la ban le kum ta ka wei pa wei ka si baro lies pa an rebusan delige singi kata ka de ka bangi le be se ka jing long janai ka ktien ka kam ki jing le ka jing theo kano ngin yen kum kita gi breu ki ba septing yau belai ni ker na ki jing sneu baro bat niele ban perkat ikete senam jong ke jing jongi khnang balada kan kut hagano gono ga por ka bangim perpoi perkat ka bomut ni don hagaleti bangi ba si jing ta janai ko ong por nia mare saga thong man poi saga jing janai to perkat yagi senam jong ka jingim utrang gar khoyini bangin don ha kata bangin don ya kata jinglong jingim ngin perkat igi senam jongi bat ngin pelai igi sengi po jongi haga jing septing yau trai man ka sengi kenang bangin nombakla na ka mon ka jongu ka benta ka balai bat ka bakado ka jing duai bat ka jing kerpat ha ublei hap deng kisnem ki bangi ya lunti namar ngimtip ayu kan jian ini tengi don kam ka jing duai bat ka jing kerpat hoj no ilam jing seng ulai alam ini ban duai na mentakan kesnem niladep ye duai mereka kamram jongi simet ye don kam ban duai jur yala ka jong ka jingem habang iya lunti namar kala syai kala sisngi ngimtip ke ka banjia kumta habang pendem haga jing duai yagi snem jo ga jing im jongi walangi ya ha ka pertai ke basniu uta ubangi lasania undon rengkat lembat ni kasam jong debit ke bakandai pau ka lenong ka dekat ka bakatsan ka ongkum ni to pen kemen yangi kat bakum kisni ba me pendenjar yangi kani galong ka jingwai sam jong debit kwam to pen kemen yangi lang bagi jinjar lang bagi sni ki jinjar jongi kabamut ki ba utrai usha bangia lang bagi jinjar udabi ruang pen kemen yangi kani kalong kabanang kam hajrong ya ke ege bangi dong kam ban im ban kemen haga jinjar kalong kaba hado kata haga jinjar dan bon gibril ki baklet yau blai pikan mau ya kalau ujob habaka jinjar ban yo iyo job habaka jinjar hayang hasan kat kito gi jingger ko gi snam gi mau blai lo ayu job re ula ngat haga jing tenju gi jinjar ka bakrau palat ke ba ka tengah jong job ka ong yu tim yo blai jome bat yap no atat kikten ke baka kren yo job kalong kum ka kantai ka bam tibriu tiblai kum ka briu ka ba len belehi ban kren kat ikita ki kenten banong tim yo blai bat yap no artat
Hakane ka bau David urwai yakane wang to pen kemen yangi kat bakum kisngi bame penjenjari ni. Kabomot la dau trai sa ini bingin ya lembaga di sistem tongin nang ban kemen. Ngin kemen ngin hun ngin suk jai. Ngalamat ya kane bat ngas ngau tu ya kane kata kamde ka bor lijong. Kabau bleyu labo ban chuon be jai klem ngau tu ya ka kuslai. Mdei bam tibriu ndrei suhun laga hun ya kata ka jing ai blei ka bau la ai. Ladang ya laban le kunta kan ya habat kane ka bau David ular wai to pen kemen yangi kabakum ki jing jinjar ki bamela ai yangi bangin nang ban kemen apa deng ki jing jinjar pra bangai biau tra Jesu nyila ban ya kendo ya ki no ki jing kendo hapok ko wai po wai ke snem tongin kan mau ya kane bangin nang ban kemen hak jing jinjar baro ki nong thau jurwai ba bang jong ka gospel lan ba ka balang nio i bon ki jurwai kabaki thau kumdaman kemen hagi jing tenjo unor wai sem se maga jirwai ke pesan busan wang ngan ong amen habawan ki jing jinjar ngan ong amen habawan ki jing jinjar kaya hab kata ka bau David urwai pen kemen yani haba misya yani yaki jing jinjar don pedang jong pi ki para benget don ki para benget mentah ki yang ki sem jong ki mat ki nong pang nong sitom ki jenjar ki khoslai sisa teng yo i bakum kita ka por ki don kam ya ka jing ya rap ke jong blai kenang makin hon kin suk hakata ka jing jenjar bakum kita kenang ban nombakla naga mon ke jong trai namar lada utrai ai bor hak bakum kita ka por dan sibon ge bapai din no haga jing jenjar ngam juklet ya ka to wai gerut men ka bangala juya tu khana teng bahaba kala pang jenjar kala longkmi ba reublai hadu kata rei ndala ban ke jing jenjar daki arlai snem ki nong pen soy saudong ki wan barbor banong kene ka di sistem jong pite lada phile kumta philyo jingarap lada phile hauta le kene tang sisin di dawai tang sisin ai dawai pi lajem dan bon ki bangat kum kita ki jimpen soy tagalong keme ka riu blai ka bagam jo keme lenti bakandang kabangan kaba indang bakla naka jumlong riu blai Rihaga wegasni habang aleban jungo pang yei kata kajia haam leren ilalong kami bariu belai se Bangladesh la Islam iwan song no seniseri kasi isa haam leren habang ale jungo yei natang surung yang bat kajiyam dungi nga perkat isngausi namarba lapang Islam bat kawai ka banga perkat iyam namari kemen banga rung habawan ki nong pet pangdei lada aslem dan ki bawan lada pirung pi poing tu ki jaumat ki kemen dan rei nga kli nga ong ka ka ba shan na ka donut jong pi habanga rung hangne pi kemen yang barbor habanga wan rei menta pi yam hantai selitu kan oh ngala baklan gemon jong trai dan ki bawan ban ong yang kumta ngala kongo ngala kum le kata ngong i ko kong tang gawe ga badan kami pi swab ngin duai pi galong pi duai kejing telag bomot pan map no blai duai telag bomot pan map no blai ya kata ga bapila baklabat kod jumut baka bakum kata kanom Jesu ila duai ila yam sa sisin pat 8 mak no blai kata ka de ga jing em ga ba ka jing briu ha ka jing long telot ha ka jing telot jong ka jing em dan sibon ki briu ki bam la ban yen ha ka por ka bakut jong
habawan ke jing jinjar utrang yarap yangi prabengek hau tra jisu tongin im ka jing shania bat ka jing duai ka bas kam hau trai lau trau sha ini banyat lang bagi jing jinjar jong ka jing im ngin IT ngin shania hau hap deng ki eryong ki ba bon ja jong ka jing im bala dangila ban le komta mau long updeng jong ka jing im ka jongi man la gasni bat baro kini gisni bingin ya hagine gi laispa an reupo san sni jong ka ni gasnem tongin bo jing kan mau ya kan ni bangin nam baklan ka mon ka jong blai lau sa ini lang bagi jing pangge ni stom lau sa ini lang bagi jing tenjo ki babon jat nrei ngin hun bat ngin sania hak jing penjat ke bastat no haswa dengan syong tong ruai ke ruai ke basaus pak kendai pun riu ke bangas ngaus bang bahai ke de ruai namar ke de ke ruai ke bakit jing mud ha hapdeng jing jing jar ke banyila ban ya lenti ngin sania hau trai namar de mau ubadan bor ban ai ngi ke jing tengan hapdeng jing susi jong ke jing embaro ngirwai tangga dekat ke bandengkong bar ke karos hajin jar bat khuslai jing tengan yang au ai tang hau ngabret ke sitom baro par tiulili jong karitem uklor step ba pernai uba bhabri utam nagi sipeo hajar utran kerkui gini kentin ke bengi apa nyeslok ton yer wai gini dirwai ke dekat ke bandengkong bat ke koros ngalasem yuji sobae keteng jong u katiang hap deng ki sipel hajarom la bansem o tilele jong karitem jing eu behi kabiang ban pen kot unang pong pop o baren hajin jarbat kakuslai ulong pentngen tang hau ngamret kasih tambaropal o tilele jong karitem uklot teba pernai o babhabritam naki sipel hajar hajin jarban kakuslai jengeng yang o ai tang hau ngabret kasih tambaropal o tilele jong karitem o klor teba pernai o babhabriutam naki sipel hajar doblen kerku na kamta ka borang ju amen